Shubor nakaslem jong unongsan Hima. U MLA kamau that raishan uba Brolding nong siit ulong balada an Ailad Biang ya kaseng NPP ban Synshar ha kani ka jilla ki khasi bat ki jantia kin salong kum ki skeleton ya kani na kalyang uba Brolding ula kren bat pen pau ha ka jingelang jong kaseng UDP nong ston jong ki henriu teli ki polling station ya ka bala pelong hamadan maulang khar ba pisu tho manta mana kalian jong ki parti baro na ki parti rulum hi kadai ka parti UDP kabala hekam hak jingdon jong ki MLA bat ban prieng ru ya ki kene hak ne ka kenti ke manta de tang ka UDP kabala ban prieng mata South Kosan sit ngila ban declare ya ki kortong ban yaku nakadeka election arjar apply manta hinujor ya kita parti SS PDP iman hapo sponsored ki prieng ka PDF ka VPP bat kumta ter hi iman ka sansi banyo ban yalam dia ke sarkar haune wa hajar kholai kan dei naka parti UDP ke jongi om naka kongres ma ka kongres mensuar raja padu ar ko eset ru kala khot banya trelang bangi ka UDP ngimtre nama ni la soto akapor bakibat ka kongres apo ka state ibor away si bon kijinge ngilamat lemba ka jing Synshar jong ka kongres ngimtre bat kumjuro to soto ko pada nong sosnong jong kadong ka thai nyak ne ka singi ka manta ba Lada ni Ailad Biang ban Synshar ya kene ka NPP imat ngi kikasi bat jantia ngilong kum kiskeleton ngilong kum kiskeleton thik namar prasnam labat ka kongres sansnam labat Biang lelam do chief minister konal sama lalong sansnam bat prasnam kolong khat laisnam Lada sa kene kenti kan yalam Biang daga NPP sa sansnam kalau khat prasnam te shano kene ka jaj penriu kasi bat jaj kia jungi ngin ya poi ya ki skim ka bangi dei ban po hange apo ri kasi jaj kia jungi u chief minister udong udai wadambor bat ulara ya ki skim ki bahe hapo tura tementa hange ngason ong gong ki nong song sinong jong kadong kathain tu jungi wat num atatin hagane ka kenti ka bamta ba Ailad no ya gane ka parti rulum jungi ka parti UDP ka jungi bakan ya lam no ya ka sarkar da laujong ukasi ne bisno manong ba khabha yalam do korone yalam do khasi ko pada sotanat mano kalau dei ka por mata bangin ya sutho jingmut bat ngin long ki buru ba ijngai hakne ka kenti ka pamanta Lada ngin sayalam nadu bangiyo hill state i ki babun kisnam leram dau karu bat kendiat kisnam lala banyaram dau kasi ke jongi